Kejing puli di kitab Ui saya kelenong kebasam pandai Garikat kebeningkom kedukan riu Tosya skori nga Kodeu lenong Batos ngapi gipai ben riu gibana sya jengai Terayu lakot yang nga naduk badang pun Naduk kepo kemi jengau lakot kerteng jenga Ula pelong kesentur jenga kum kawai lam panep Barulah pendiri nga keser ngiu hakti jung u. Ula pelong nga uknam balalen. Barulah thep khop nga hakareng kap jung u. Tiu laong hanga pilong syakri jung ku Israel ha uba ngan sayok buram. Henry nga laong ngala tre liat no ngala pelut ikabor jung na kabenta kabasuda bat kabat hala. Ajar kata kahop jung kalong bodutrai. Kabainong jung kalong bodublay jung Dia mencau trai Ukraine mau bala saindor yang nado balapun yang banlong syakri jung u man pen pai biang yu Jacob sha u bat endop lom lang yu Israel ha u naba ngalayo bura makmat jung trai baru blay junga ula kalalong kejing klain junga uang empat biang bapin long syakri junga ban kali kijat kikenjau Jacob bat banwan ya lambiang ia kibadang sa u Israel ngan ai pi kum kejing syai ha kijaj ben riu ba kejing pen em jonga kan dopoi shado bakut ke perthai kaktien jong utrai kasam ka basis pa lai khundai ngango yami balathau phlai nga atrai me yet nga bat mi thu nga mi hi metep ekashong ka yeng jonga mi thu ikijing perkhat jonga na jangai me be thu aba ngaya negatia metep lo dikelenti jonga na dong shadong ngai ngo eme wala thau phlai nga namar dei mame wala thau ikalong renyeng jonga wala pentai lang nga ka kepo ka kemi jonga ngai ngo eme wala thau phlai nga kat no ka ba phla ki kam jumi ya ki ba kamen sim jonga kai thu bha ngai ngo eme wala thau phlai nga ya ka shenrong jonga enom shem laburi nami ban balaring dor nga hakabari ban penuan dor nga kepo karam el ngai ngo emi bala thau phlai nga kajing puli na ki kam jing apostol kalenong bakhat lai ga dikhot arpu ar hadu arpun riu Paulus laong ublay ula thong yu David ban long usiem jing kpa temen jingi ya baula kubur ban ong ngala syam mau David ukon ujisi ya ubriu uba kadanu jonga kahun uban le lut ya kamon jonga naki khon gikseu jong ne ubriu ublay ula sai hagi pa Israel yaw nong paniem u Jisu kumbaw la kular hasua ka jingwan jong u yo ne sulay lap ya ka baptisma jong ka jingkala ka bamod hagi pa Israel baro bat habaw yo ne sulay jandep ka kam jong u ong u ei pitharai ngalong ngamlong uta Henry hadien jonga and one way ba ngam song hok wat ban loy iki juti naki kichat jong u ko para jonga ko khon ko seu Abraham ban kitu padeng jong pi ki basap teng yo blai dei hangi ken balap ha e khobor jong kani ka jing pedem yak tien jong trai ke jing pulian gospel bu khot kat kom Lukas kalenong ka baning kong khot san phun nhiều hadu phun riu bat prap ho kisngi gila pura bagai Elizabeth kan kha bat kala kha khun shenrang bat ki marjan mat pa bat ki kor ki jat jongka klius ngau kum no trai lo the krahai la ka jing e subon lo jongka bat gila kemen lang bat ka man ha ka sngi ka ba pra gila wan ban ot share khulung bat gila mod ban ai kerteng u sekaria daga kerteng kepal jung u Henry ka kami jung u kala ong om dei kumta and khot yu u yo honest kila ong haka Henry phim don kur manu ubakum kani ka kerteng kila pen idang hau kepal jung u ban kali ka kerteng ka bakum no mon ban ai ulapan ka dieng lang kniap berlot ho ka kerteng jung u kalong u yo honest baro kila lengo ngan mar kumta hi ka sentur jung u kala pli badu thlie jung u ulalaj bad ula kren
oleh ro eu blai berkajing ting kalawan habaro ki paramarjan jengki syapang kine ki lay lap hakaleng kari lum judia bat baro kito ki balayo sngau yaki kila cengkai yaki halaki donut ki ong un solong bakum uni kunlong namar ka keti jong utrai kala don bat u teu kunlong ulanang san bat nang khlanya hagamen siam bat ula syong hari kerja hadu kisni jong kejing pan pau jong u haki pad Israel ke gospel jong utrai